Balay ngando jingkerman Balay sirngiw kiwan Balay minsims ngokin dyan Ban kwa ya kaying bnen Jisu ulong kabinta Ulong uba shisha Kikma jong hagasim ye Bangatip upeyanga Kikma jong hagasim ye Bangatip upeyanga Ngarway namar ngas ngokmen Ngarway bangas ngoba Kikma jong hagasim ye Banatip upeyana What I mensim kan bisa Ngas ngoktin it utray Shanya hajing bajong Jing ting barot kinway Yanga unya lambinti Tang shi jam ngan yoi Kikma jong hagasim ye Bat ngatip upeyanga Kikma jong hagasim ye Banatip upeyanga Ngarway namar ngas ngokmen Ngarway bangas ngoba Kikma jong hagasim ye Banatip upeyanga Haka kerteng jong try bat rambak lengdo dengan Yesus nga ai kublai bang pedeng subai pi syakani ka jihikai ke bamtas ngi bat ngi plejimut na ka city syaki Hebrew kalau nong ke baprat kot ke benikong aduk bandrio bat kani ke dia bentak ba a yak bang plejimut na kita kot ke ba sa hadu bandrio ka phang pedeng jong kani ke jing krani ke dei urang ba lengdo jong ke jutang ke ba thamai But kemat pinkan mau biasa sim tayo nga ada ban keren ba Jesus ulong urang ba lingdo jong ka jutang ba thamai uba syaka kti kamon ka jublay ba syong ha ka khet ka jong ublay ba uba syakri ha kata ka tabernacle ka ba shisha ka bala thaw om da ubrio henry da ublay ba ula aingo iladi tang sisin ai kom ka jing aingo ba ka jing kenya namar kipop ha ki dekot ki ba bot Uskat besar Henry unong tho uban cucu Japang kajing dan kam jong kajing long rang ba lingdo jong Jesus habeneng nani ha tabernacle ke shisha da ka ba ai ki daw ki ba kongsan bat ki badan kam ha ka wai ni kini ki daw ka dei ba lada Jesus udan ha khandau on dan long lingdo setia kani kamut ba Jesus onom na setia benlong ba bentrai ka kamkum ulingdo lada udan ka khandau ba unong tho ai atli kidaw nam takani ba kawani kita kalong namar ba ha ka perthei kila dan lupa ki lingdo ki ba ai jing ai ngo ba jing kenya kat kum ka hukum ka jing dan jong kini ki lingdo ban syakri ha ka tabernacle ka ba khandau ka dai ka jing bo bat bo renti ba ka jing penyat ka jong ublehi ba ublehi ru umsya ba unong pedang syu da ka waipat ka jat lingdo la kalong nak jat beri Israel ni nak wei pikijat benrio ba udah hukum kerpang hiru ba dai tang kita ke bahar peteng na ulebi kila ban simti reka kam kum kilingdo ban syakri ha kata kata tabernacle ke balatei da umoses kum ta Jesus umla benlong ulingdo kat ba udang im ha khandau namar ba umdai nak jat lebi hendai udai nak jat juda ba ka hukum kam sim nak kan ai syapang jongki mu syapang jongki nong juda nenek jat juda bakila ban long
kiling do ha ka tabernacle ke jong u ble kat kum ka shiti Hebrew sha kan nong ka ba nyau khot ka ba khat sa bat kani ka hukum ka jong ble ka yeng scam hadu ning singi ba minta ba ka trekam ha ki je beriu Israel ki badang batsa ya kata ka hukum ba ita ka jutang kemarin Henry keno Israel ki bala pedeng ya Jesus kene ka hukum kam dan borsu ba ki kim long shu hapo ka jing penyat ke jong ka namar ba ki la long hapo ka je ai ba hapo ka jing penyat ke jong Jesus ba arpa Jesus umma ban long uling do ka ba udang im ha khando namar ba kini ki syakri la ni kini ki lingdo ki jong ki ling ramba lingdo la thungat kam ka hukum ki syakri ha ka tabernacle ka ba kinjado kaba yeng ya kadur kadar jong kata kaba shisha kabalong kaba kenjam mesir dena kata kada ba ublei ulama ham tik ya Moses ba ude ban buat bi tik ya kita ki jing thau ya kita ki jing peni ki jong u kaba kat kum kata kan nuksa kadai kata kadur jong kata kaba shisha ya kaba ublei la peni ha Moses men ba udan ha ulum Sinai kum kasiti si Hebrew kalau ngau prat ke pesan Exodus absan sopo. Dia nong tho kwa ba ki nong pule ya kasiti jeng u kin snow thu shai ba ka tabernacle ke ba khendau ka dei tang kan nuksa. Jong kata ka badan habaneng. Ba kim dei shu balik phai biang sha ka jutang ka barim. Ba kim dei ba ki dei ban yaine scam. Betang hau Jesus. Kata de ka jingtmu ka jong unong tho haba ubatai chapang kini gilingdo chapang ka jingbam la long jong lingdo Jesus ha ka khandau ba chapang kini ka tabernacle ka ba khandau kalau namar le maro ukwa eki bekin pai sha kata ka tabernacle ka ba shisha ha ka ba Jesus ulong urang ba lingdo karakum trekam ka tusmen ka barim ka dei tang ka surnio ka Bible kan sha kita hasibun ki dikot dingin dipek ketuk ni Kolosai kalau nong kebaat kalau khandriu bat khatnyo ogum ni nama kata wat ai ba unuru un bishare pi hak ba ba lani ke badi lani syapang ka sngi ke jing khawai lani unai thamai lani ka sin sabaton ki balong ka surniu ya ki ki ban sawan Hebrew kalau mashipot khot baning kong ong namar kata ka hukum haba ka don tang ka surniu kita ki ki babha ki ban sawan dikini ki atli ki de khot ki kan shahi ba kita ki niam ki rukum jaga jutang ba rim kita ki hukum syapang ban omba megani ban omdi ya kani ban om kata ya kata ba syapang ban rakhi ta ki niam sabatan ban rakhi syapang ta ki nai ne raki sri bakirpang lama ki long tang ka surnio jong kata ki ban sawat but yonis ukan syai ba ha ka gospel ji ud khot ka lenong baning kong da ba khanyo ong ba Naba ka hukum la ai da Moses Henry ka jing ai ba ka jing shisha kawan da Jesus Christ. Kama kita ki ba shisha ya ka ba kini ki ba on sawan ki ba ka babel ko ong kita ki ban sawan ki balong ki ba shisha lawan ra le la ai da Jesus Christ. Kama ka ba Moses u ai ka long tang ka serngiu. Ka long tang ka serngiu sudah. Ka jing kili ha ka tu ka por. Ya gitu kiba pulih ini siti but minta yang ngiru kalong ba balai pai yang kita surngi habang ila dan yang Jesus bolong kacing shisha balai ban kuwa bandan jingedai biak ba kata ka hukum haba pila dan jingedai bat Jesus orang ba lingdo ka tabernacle ka shisha ka bakinja mensim ka ba habane balai kamdan jiman toshu bani pai yang shabarib habang ila don yang ni batamai kita ada kejimut kejong uni unong tho kejing kentu kalau bandum lai pai biang syata handai ban kemi ban bat kem ban yai ne ban nya chaprang ban don je dai bakata kejutang ke batamai bat orang ba lingdo jota kejutang ke batamai Juskes ulang orang ba lingdo jaga jutang ke batamai namar ba ulayo ikakam ke ba kamkor banya kijong katasmen ke barim kum ka dekat ke bandrio ba utrai ka kam kemuksiang ya ka bala pelong ha kijing kular ki ba khamba ban ya ka ba menor ha ka Greek ksiang ka dei mesites
haka ketin Greek siang kedai messages ka bathau ni ka bamut ya uta ubadan binta ban yeng hapdeng armut ni kinhun armut ni arkinhun ban pinthut ban pinsange ni ban pinyasuk hakten phreng bong intervene yaki na ka binta ban wanra ya ka jingsuk bat ya ka jingadei ka babaha uksiang haka Greek ka thau ya uta ubriu uba long hapdeng ne uta ban yeng hapdeng jong arngut ne joki arkin hon ban penthut ban pensange no ne ban pin yasuk yaki na ka benta ban wara jingsuk bat jingede bat haka jinglong badak pura kumu blay ba kumu brio ujiskus ulala ban le ini ka kam kumu ksiang ulala ban mi khamat ni ban wan khamat ni ban yeng hapdeng jong blay ba jeng kibrio lala ban pin sange no ni ban penthut no la ni ban pin yesuk no nakata ka jeng pat ya pra kebalawan ni ba nakadaw ju kapok jisu ulala ban wan ban yeng hapdeng ban pin sange ju kapor ban pin bahapat ban warapat ya ka jeng yesuk bat ya ka jeng long ko wei hapdeng jong blay bat jongi kum kibrio kat kum ka Vine's dictionary ka batai shu ya ka jingmut jong uksiang ka ong ba hakten phareng ong ni one who acts as a guarantee so as to secure something which otherwise will not be obtained kat kum ngani ka Vine dictionary ka ong ba uta uksiang ulei uta uba ba khli act as a guarantee uta uba ba khli ya ban pin scam ya ka aka lam kum ta kanum la ban lo kemut balada umdan babakli leban umdan babakli kemut kata kanum la ban lo kata ka aka kanum la ban lo te Jesus ulong uta babakli kanang ba on penisuk no ya ublay badingi Hebrew kalau ma prat ka bandriu kalau ma khandar ba khatsan kalau ma khata ka ba arsak ong ba ukris ulong unang bakli ya ka jutang ka bakhamha ka jutang ka bathamai na ka benta kibriu kichongo balada umdan uni Jesus belum nang bakli jungi nginum na bandan ka jing suk haplang blay barni hak jutang ka barin umosas ude uksiang bada ka jutang ka bathamai Jesus badai tang ma uhi ulang uksiang haplang jungi bajong ublay upol haka chiti beningkong si Timothy kalong baar ka basan ka umne hadu bandre ka umne namardan uway ublay bat uway uksiang ru hapadeng ublay bat kibrio Jesus Christ uba uhiru ubrio bal aitino edadi ben long ka jing siuspa ya baro ya ban pla hagipor kibadai takada Jesus Christ ulong uksiang uba khamba banya umosas ne banya kiway pa bat ulong ru uksiang jong ka jutang ka bakhamba balay kalong ka jutang ka bakhamba belai kani kejutang ka bathmai kalong kejutang ka bakhamha banya ka bajutang ka barim namar ba kejutang ka barim kawaning ba ubrio ne kejutang ka bathmai kawaning ba ukhun ublay yo anis iway kat khanyo kejutang ka barim kayalam sya ka jingya ne kejutang ka bathmai kayalam sya ka jingpenyem ar kurin kalong balai kat bandrio ha kejutang ka barim lakanya dakimrat handai ha kajutang batmai lakanya ya ukhun ublay kajutang berem ka pelong merau ya ubrio galatia kalong besan ka peningkong handai ka jutang batmai ka penlai loi ya ubrio yo anis kalong baprat ka belai puar ka belai fundri kajutang berem kamla bat penjana ya ubrio handai kajutang batmai ka lam ya ubrio sha ka jing penjana Hebrew kalong banyo khot ka bakhandai kajutang berem ka that ekipop jong brio galatia kalong balai ka khandai handrai ka jutang batmai ka tap telep no ekipop jong brio rom lenong besar ka paningkong hadu bapra ya kajutang berem lapin sange no handrai ya kajutang batmai kadang trekam epsos kalong baar ka khatsan kajutang berem kadan shibun ngot kirang ba lingdo handai kajutang batmai kadan tang uway
orang ba ling do bam jikut kejutang ngabarim kadon ya kirang ba ling do ki bapop Hebrew kalau nang besan ko beningkong adu besau handai kejutang ba thamai kadon ya orang ba ling do bam jikut uba klempok Hebrew kalau nang menyau ko ba apundri kejutang ngabarim kadawa ya ka jingle handai kejutang ba thamai kadawa ya ka jinget ha kejutang ngabarim kejipin kan mau iki pop lale man lausna handai ha kejutang ba thamai ya ka jingma bat ya ka jing sat khot ki pop lale no lale tang shisien kata kalong arjas ne menta mishwa halo ulong kalbri halo keding phana minba la kanyano ya khur blai long Jesus Christ ka jutang aborem ka dei tang na benta ki khon Israel Deuteronomy kalong basab kat benyo bo pra handrei ka jutang ba thamai ka dei na benta ki che bendu baro Lukas arfuar khot ba arpo Jesus Christ ulong uksiang uba khamha jong kejutang keba khamha. Bat ya kini kejutang keba khamha la pelong ha ki jingkular keba khamha. Hebrew kolong baprar ke pendrio. Baro ki jingkular jau blai la pendep ha Jesus Christ. Bat baro ki jingkular jau blai kin urlong. Bat kila banwan shanga ushapi detang lingba trong Jesus Christ. Baro ki jingkular ki bauble lo kular. Yang ngabri pi kinwan urlong di tang lada ni wan, ni tang lada ngipan. Lima haka kerteng ke jong Jesus Christ. Tingla poi si bakut. La poi sya ke bakut. Bat ngakuan puli ke pi nakasiti pol si kinong Efsas kalnong ke baat kat bakat san hadu bakat pra. Hikin tiang ba angkum ni. Nadu dekat bakat sa. Namar mau ulang kajing penyesut jongi. Bala pelong ka wei ki beroa. Bat ula pen klem ya ka kendro pedeng. Kajing penyaklat haba ula pendu ha ka do jong ya kata kajing Yesuan. Ka balong ka rukom ki hukum. Haba ha kiniam ki rukom ba onyo penlong haladi wei ubri batmai yakini beroa. Komta ula pelong kajing Yesuk bat ba on yo penyesuk iki boro ar ha kawai kamet haublei da keding khna haba ulala penyap ya kajing Yesuan daka bat ulawan bat ulayalap ya kajing penyesuk hapi iki bala jingai no bat ya kajing penyesuk ha kita kiba jan kita kiba jan ngidon ya orang ba lingdo bakat uta belum kajing penyesuk lala pen kalem yang tak kenro lala berpenyelong kawai kita bat aju gepor lala benek yu lala ru ya kaban nek yu ya kaban penlong ya kata ka jingesuk bat ulala ban penyap no ya taka jingesuan apa dang jongi bacomplay baju gepor ulawan ya banyalap ya kata kubo jo jing penyesuk kena bat ulawan ban wat ulawan ru benek yu deh ulawan ru ban khot ya tagi beriu tiba pop sya kajing kelah kajing bat ulala ban pen yapno eta kajing Yesuan hap teng jongi bacong blek ngidon kat uta orang ba lindo ngidon orang ba lindo bakat uta kata di kapang pedeng jong niu nong tho do duk khot ke maningkong jong kalom pra bat om dan chu do wei pat orang ba lindo bakat Jesus Christ bala belok siang bakaba bala belora jingisuk hapdeng blai kibri dan chu do wai pat ngakwa ban bu jingkeli hapi khamtam lei yaki nong bu jong Jesus Christ je pi ki bala pediang bi dan je dei bal Jesus Christ hatop him so kemen hatop him so shingan hatop him so shlur ba hatop him so yo bor ban tip ba pidon ya orang ba linggo bakat uta belum Jesus Christ kum kinong buat ke cipu pidei ban long ki baslur pidei ban sosingan pidei ban sngow yo bor haju ke por pidei ru bane yu de pidei ru ba pin sosingan nak jing long haji im ji kam tam lai kum gini ki por ki ba menta namar pidon kat Jesus Christ badan hakal yang haju pi belong orang ba leng do ba khrau jong ju tang ba thamai ba kham ha
Udah sendak jumpi bersai dan tak jumpi. Bersakri ha kata benikal ke bersisya ke bahaba ning. Bapinti kena ba kajing dawai ke jonga jumpi. Kan yo sngo bakan orlong. But kijing kular ba ublay ula kular. Kin poi bakin orlong hanga di pi lingba chogo. Te balay ben kuslay, balay gen chipti. Balay bagen artetin. Yang ngi ben long ta. Ane ngi ban bat kemit triang Jesus Christ. Ngi ban yai ne abet hu. Ba ngi ban pengklan ya jedai jengi. Baju ka poro habang idan ya orang ba indo ba kraw kat uta. Ngi ban plaro syakiwe. Ngi ban ya thurus pang ji usyakiwe kanam ki weru kila. Bakin dan jedai bu kanam ki weru kila ban yo mat. Ya kata kajing penyesuk kebawan tang lingba jauh. Gangit ba lima dengan jikai sejak jingsha hisu pang balai ba diskus ulong orang ba lingdo jong jutang ba thamai kebalong ka jutang ba khamha ke bala pelong hagi jingkular ke ba khamha de ngangit u ba kini ki jikai kan ai mensi mepi lu por kan klan yang jede pi baru boleh bar khamta ne kemini ki por menta kan pensilur pi ba pin kremen pin shania bai bat pin ya chaprang bai ban emmi ta ka jing em ke ba thamai ba pila yo nakadaw jong jing punya sup no ke jong Jesus ba ranget bagi jing kular jong blai kin shlei kin dap karai ke jing long chi mgp na ba pi pan pi doi haka kerteng aju tu blai ker kui pi buat un ya jorta ba pi haka chi mgp malaksi amen. Haba jing pen shoy kiwan no badum utabru snow bakin killa snow si jingker men ruladu ngatur kamjan shu jisu ula pelayangan Kikma jong hagasim ye bat ngetip upe yanga Kikma jong hagasim ye bat ngetip upe yanga Ngarwai namar ngasngok men Ngarwai bangas ngoba Kikma jong hagasim ye banatip upeyana O ngarwai namar ngas ngokmen Ngarwai bangas ngoba Kikma jong hagasim ye banatip upeyana